Ki nong mikmat pajba nak sning constituency ki bakentup ya UMLA uba Jason S Maulong bat EMDC ikong Magdalene S Maulong menta kesngi kila penpoi ya ukau balong hadu shiton sya ki nong nya sumo ki badan hadu khandai phongot ki badan hapo ka kenhun nongpo area Maxi Cup Owners and Drivers Association. Kene ka jing penpoi ya teu khau kalong hadin ba kine ki nong mikmat pajba nak sning constituency kisungthu ya kejing jong ki nong nya sumo ki baju kamai tang da banyak kali kamai bat pendap ya ka yeng kasam namar ka jing perking jong ki bor sarkar ban 4 sya ya ki kali kamai namar ki kendon anjing ya da naga klam COVID-19. Sekretari jong ka nongpo area Maxi Cup Owners and Drivers Association nga penpau ka jing sungu ya iba Jason S Maulong bat i kong Magdalene S Maulong ki badai ki MLA MDC jong kam sning constituency ki bala UI ya kajing bat ka khia kasion baya kendu mangi ki driver na kalyang jongi ngim syam la penpau ya kajing jongi hakmat ke jongki ru maki kila tip kila UI ya kajing jongi kumta kila penpoi yangi ya kini yang new kau siton nak mta jongi ki driver ka kat kebangi ya kot kat kebangi yo ngia sam marengkat ngia don kumba ndai pungut ki driver po ka asyon jongi Kena kaliang zonga penpau ke jing kublai ke pakartang namenta i MLA jongi iba Jason Maulong bat unjuk ya i Magdalene ibadai MDC jong ka konstitusi msning te ngi penpau ka jing sungu ya i da ka mensim ka bakulut ka jongki baki lakno yangi ya kine ki yone ukhau uba don kumba shiton te ngi ki driver ngi don kumba khandai phongot te hakane ka jing jenjar jong ka perthai ka mariang bangimla ban kamai ka ji ngila bun ki jing jenjar hayeng hasam wat hakabam kadi te kalong ka ka bosng tanat na kaliang ka jungi ba kum hakane ka por kalong kum ka mana ka bawan hap na beneng kalong ba ngimpoi perkhat ba ngisiyo ka phone call ba lengba ka jung ba iong ba kadon ka jing penmang na menta jung fi ki driver ba ngi fi ba fi kerdu hakane ka por